India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki la don 12 tylli ki rel ba la shah thang bad kumba 300 tylli kiwei pat ba la shah ktah, 214 tylli ba la hap sangeh noh, 13 tylli ba hap leit phai noh bad 90 tylli kiba khlem mih na ki jaka kiba don namar ka jingïakhih pyrshah ïa ka Agnipath. U Myntri ka tnat Railway u Ashwini Vaishnaw u la ong ba nga kyntu ïa ki samla ba kin ym leh ïa ki jingïakhih kiba ïa umsnam bad kim dei ban pynjot ïa ki mar ki mata jong ka railway. Kiba bun ki rel ki la shah thang ha Bihar, Uttar Pradesh bad Telangana ha ka sngi Thohdieng bad ka jingïakhih ka la saphriang sha Madhya Pradesh, Haryana, Rajasthan bad Delhi. Ha Bihar ka ïing jong u Symbud Myntri Rangbah u Renu Devi ka la shah hiar thma ha West Bengal Champaran District kham hadien ba ki nongïakhih ki la thang ïa ki kamra jong ka rel ha Samastipur, Lakhisarai bad Ara. Ka station rel Khimniaru ka la shah pynjulor haba ki nongwad kam ki dang ïeng ban tuh sha ki station rel, pakhang ïa ki lynti ïaid rel ba ka office jong ka seng BJP ha Madhepura ruh ka la shah thang ha ka por ba dang ïakhih. Hadien ka jingïakhih ki la kylla sha ki jingïa umsnam, ka sorkar Bihar ka la khang ïa ki internet bad mobile ha kiba bun ki district. Ha Uttar Pradesh ha kaba ki paidbhur ki la rung sha ka station rel ha Ballia bad thang ïa ka kamra jong ka rel bad pynjot ruh ïa ki mar ki mata ha station rel. Ki nongïakhih ki la pynkhih win ha Varanasi, Firozabad bad Amethi ban pynjot ïa ki bos ka sorkar. Ka kali jong u nongïalam ka BJP ruh ka la shah thang. Ïa kaba ka kali jong u nongïalam ka BJP ruh ka la shah thang.